Sashi Sinbiang, lengba kani ke channel Kasi Gospel Media, haka keteng ke jong uji sukres, ngai ku play bang apdiang subhai pi baro. Kijudan ki jingkeli ki babun, ki bajuan ban keli yanga. Pat kawe ni kita kadai syapang kani kamat, kabangakwa paniasam haka ni kapor. Syapang u Judas Iscariot. Hatu ukris ubakla banjit, na pedeng ki kadar ngut ki senran ki jong u. Ka Bible ka yethu ka gospel ka kum u Lukas kalanong ka banrio ka dukhat ka bakat ar. Ba u Jesus Christ baro shimit ula pulut ya kapor bandwai halor uwe ulum. Bandwai ha ublay uba ukpa shwab unjit ya ki senran ki jong u. Ka dukhat ka bakat lai ka ong kumni anda la mi ka sngiti ula khot ikisnran jong u nakiti ula jet khat arngut yikitaru ula khot apostol. Lukas kalanong kabanri ko khot bakha saw hado ka bakha san la jer kerteng ya ka wei pa ka wei ka kerteng jong ki khat arngut kisnran ki jong u Jesus Christ bat uba khadu ude u Judas Iscariot. Baro ki khatwengut ki senran ki dei ki nong Galilea kat kum ki kam ki apostol kalanong baar kat khot ka banyo. Henry tang u Judas Iscariot ubade unong Judea namar ka Jai Iscariot kawan na kasnong Keriot jong ka Judea. U Judas ulalong ru unong bat pisa pilan jong kani ka kenhun ki senran ka kenhun jong Jesus Christ ki balaj na ka we ka jaka sya ka we ka jaka ban pempriang ya ka gospel banialap ya ka hima ka jong ublay. Ka Bible ka ong Henry ulalong ubabutu naki baro Yohanes kalanong ka bakal ar ka dekhot ka banrio. Katkum ka jingi tulupa na ka jirwai sam ka basap huway ka dekhot ka bakandai. Laya tulupa syapha u Judas ba unsa syat kala ya uparlok lani ya u Jesus Christ. Oi la pendep ya kani. Labu juga mau hau Markus kalanong bakat saw ke dekat supply hadu ke pasan po. Ka kitab Sekharia kalanong bakat wei ke dekat ke bakat ar. Lai thulu paru ya kador hadu kumba lai po kisbai rupa ba unsa dino yala ukunrat lani ya Jesus Christ. La pendap ya kani haka testament ke batumai. Matthews kalanong ke baal po hungriu ke dekat ke bakat san. Ban pelengkot ya ke jingi tukhana. Ka Bible ka ong ba u Judas ula babe ya ka e ka ba ula le ha ka ba khadu ula pangkut ila ka jong ka jigem na ka ba usdin halor uding Matthews kalanong ka ba arponyo ka khat ka balai hadu ka basan ka ba kado ba usdin pasi ya ka ladi amtang u Judas Iscariot o bolong o briu batlat ba u Jesus Christ ula jit Henry ki wei baro ru ki senran ki jong u Jesus Christ kidan hala ki jong ki jing tlot kanuksa ka bangakwa ban ai ha ni ka por syapang Petros katu ka ni ka mat ka bangakwa ban kdo ba uru ulong wei na preng ki senran ki batlot ka ban kong u barang tlot a ka jinget Matthews kalanong ba khandreu ka dekat ka ba arpulai ulong uba law ubaju sotho bakla ya ka kam u Jesus Christ hadu bandasha kdo khilet shadin jonga me usoitan Matthews kalanong bakhandrio kadkhot kaba alpulai ulong ru uba khawput ubala len ya Jesus Christ hadu laisin Matthews kalanong kaba alpondrio kadkhot ripu khandai hadu nyopusan ulaju shasneng ru wat ha u apostol Paul Galatia kalanong kaba ar kadkhot kaba khasaw ki armut kisran u Jacob bat u Yohanes ki balong ru shiparan ki khun jong u Sebedi ha ka ba u Jesus Christ ulaju sneng yiki namar ba kimpa sotho ya ka mission ka jong u Jesus Christ bat ki longru ki ba khluit bi hadu kata Lukas kalanong ka ba khandai ka khat ka ba san phuwe hadu san phon riu ka yathu ya ka jingja jong kani ka jingi tho khana la senru yaki da u Jesus Christ Bonergis kata kalong ki khun uparthat Markus kalanong ka balai ka khat ka ba khanyo Sawi usnran jong u Jesus Christ u Thomas ya u bala ju khodru u Didymus u badang atatin ya ka jingmi pat
o Jesus Christ hadu ba udayo antaba yikikti bat ya kakrong balamong jong u Yohanes kalanong ka baarpo kadukhat ka baarpo saw hadu arpo kundai kini kilong tang ki khniat e ki bangakwa mangkdo ya ka jingtulot jong ki sanran ki jong o Jesus Christ wei po wei sanran ha ka jinglong do kidan la ka jong ka jingtulot ni ka jingbam janai Henry kadon ka jinge pher na pdeng kini baro om kum u Judas wala ki sothu ba ki long ki batlot bat ki bam janai ki ai phai shaw blade da ka jingkla ka bamut bat ka bor ban pensat yaki bat u jisuru uda kren yak ni kintin bat uda ong namar kata phinia long ki ba janai kumba pa jung phi uba habneng ulong uba janai Matthews kolonong ka basan ka dukhat ka basaw pupra Nyo iru ya ka jingkala ba ka bol jong kisran ha ka sngi Pentecost ba kumno kidon ya ka jingya teli ka jingya i kham tam e ka bor ka bakraw ha ba kilej banyalap ya ka tin ka ba im ka jong ublay ningkong koren kalanong ka bankong ka dukhat ka ba ar po nyo ka Bible ka ong Henry ublay ulajit yi kita ki ek ru ki babi jong ka perthai ba un pelaran khop ye kita ki bastat but ublay ulajit ye kita ki ek ru ki batlot jong ka berthai ba un pelaran khop ye kita ki ek ru ki badan bor hoi ke jingjit ke jong blay kalong ya baro ki badan la ka jong ka banta jong ka jingtlot khnang bakin sotho ye la ka jong ka jingtlot bakin phai ru shaw blay ba im ar koren kalonong ka bakhat ar ka dukhat ka ba khandai ka jingphlam sim jong u apsopol bar udaong kumni ti ulaong ka bombot ublay ulaong hau ka jingai e jonga ka dabiang yami namala penjana ya ka bor jonga ha ka jingtulot u apsopol kum ubriu long botolot Henry la penjana ya u da ka jingai e ka jong blay haba u phai shaw blay ngakwa ban pengkut da kini ki kentin ki basngotanat Hebrew kalanong ka bakhat ar ka dukhat ka baar da ka bakhmi Sha u Jesus Christ unong penlong bat unong perjanai ya ka jinge jongi to ai ba ka jing im jonga jong phi ki balong ki batolot ha ka perthai ngiru ngilong ki sanran ki jong u Jesus Christ hala ka jong ka banta ka ba ublay ula khat yangi ngilong ki batolot ha ka do anre kan mau ba udon utaw bala ban penjana yangi habang ye phai sha u hala ka sngi lengba ki jing duai to ai ba ublay un kur khu yangi lang baro na ka banta ka brom jong blay Amen.